U President Rangbah ka seng KSU Seng Kmie, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ki don ki kmie ki kpa kiba ong ïa ki khun ba lada rung sha ka KSU yn sa shah set patok bad yn shah kem ha ki pulit. Hynrei u la pynpaw da kaba ong ba u shu kwah ban pashat ba lada don ki khun samla kiba thrang ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, wat nym khang ïa ki, hynrei dei ban pynshlur bad ai mynsiem ïa ki. Ïa kitei ki jingkren u President Rangbah ka seng KSU u la kren ha ka jingïalang pynkup burom ïa ki hynñiew ngut shipara kiba dei ruh ki shipai nongïakhun Hill State kiba na ka kur Lyngkhoi Laikhpoh. Ha ka jingïalang pynkup burom ka Dorbar Kur Lyngkhoi kaba la long mynta ka sngi ka 27 tarik Lber hapoh ka shnong Syiemlieh, West Khasi Hills District. Shuh shuh u la ong ruh ba ka Along hi kam dei tang ka jaka ban set ïa ki nongtuh nongthiem ne ki nongleh kam sniew, hynrei ka dei ruh ka jaka jong ki khlawait. Da kaba u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba lada ka jingim u Tirot Sing ka kut ha ka ïing byndi, ngi ñiew tang ïa u mynta kum u khlawait ka jaitbynriew, bad lada ïa u Woh Kiang Nangbah la sdien phasi, ym na ki kam sniew. Kumjuh u Nelson Mandela u la shong 27 snem ha ïing byndi, hynrei haduh mynta ka ri South Africa ka ñiew ïa u kum u riewkhraw. Ki don ki longkmie, ki kmie ki kpa jong ki samla. Haba ki don ki khun samla ki ong kwah rung sha KSU, ki don ki kmie ba ong la rung ba shah set patok, shah kem ha pulit. Hynrei nga shu kwah ban pashat lang sha phi kum ka kur Lyngkhoi Laikhpoh. Lada don ki khun samla kiba thrang ban don ka jingangnud ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, wat nym khang bad wat nym pyntieng. Ai mynsiem, pynshlur ïa ki, nga tharai ki kñi rangbah jong phi ruh pynkup burom mynta ka sngi, kim dei ba ki shah set along kum kita ki nongleh kam sniew, ki shah set along mynta ki dewbah jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Te ka Along hi kam dei ba ong ba yn shu set tang ïa kita nongtuh nongthiem. Hynrei nga shu pynkynmaw ïa kane kawei. Lada u Tirot Sing, ka jingim jong u ka kut ha ïing byndi, ngi ñiew tang ïa u mynta kum uta u khlawait jong ka jaitbynriew. La u Kiang Nangbah la shah sdien phasi, kam dei shah sdien phasi ba u dei uta u nongtuh nongthiem, hynrei u nongïaleh laitluid na ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad ka pynkynmaw ruh kawei, lada uta u Nelson Mandela 27 snem u shong ha ïing byndi, bad khatduh khatwai haduh mynta ki ñiew ïa u kum uta u icon jong ka ri South Africa. Ba kren ïa kata ka long ha kine ki sngi ngi ïohi ki khun samla ha jaka pynlut por ym duh ban tei, ban kit ruh ha ïing ha sem. Teng teng ki la sdang shah lam bakla ha jingsniew bapher bapher. Ka jingshah teh kynjri u drugs ha bynta bapher bapher ka dei ka mat kaba kum ka seng baroh kawei ngi ju ïasyllok bad ki dorbar shnong, ki seng longkmie bad ki seng samla. Namar ngi sngewthuh, ngi ïakynduh bun ki longïing, ki khun samla kiba shah teh ha uta u jingdih basniew, pynjynjar ka ïing ka sem, pynkulmar sha shnong ha thaw. Bad lada kam don ka jingïatreilang na ka ïing ka sem, nga tharai ka long kaba eh wat ki bor shnong ruh ki lah ban teh lakam. Te tang ka jinglong kawei ka jingïateh ïa kaba ngi lah ban pynbha ïa ki imlang sahlang, khamtam kumno ban ïehnoh synñiang bha tam sha ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga ngeit ba ka kur Lyngkhoi ka nang ïar, ka nang heh, ka nang san, ka nang lah ïa ka ban sei ki khun samla ki ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka kur, kham kumjuh khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngeit skhem phi nang lah ïa ka ban sei ïa kita ki akhiar kiba kum ka jaitbynriew ngi kylli kine ki sngi, shano jah ki akhiar ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba kawei pa kawei ka dorbar kur ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep kin don la ka jong ka jong bynta kaba khraw ba kin noh synñiang ïa ka imlang sahlang, khamtam kin noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad kynmaw tang kawei kaba nga kwah ban ong khamtam ïa ki samla ka long, ba phi don ha kano ma ka jingim, buh ha khmat ïa ka jingbha, buh ha khmat ïa ka jingkitkhlieh, khamtam buh ha khmat kumno ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi ong ba u khulom ki juk u kham nep ban ïa ka waitlam, hynrei ka don ka jingartatien ruh hateng hateng. La u nep na bynta ban ïada ka jaitbynriew ka long ka jingkyrkhu, ka jingtieng ka long teng teng u nep ban bynda ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki sordar dang pynkynmaw shaphang kita bynta, kata ka jingpyndonkam bakla ki parri pardoh parsnam jong ngi ha kum ki sngi. Te ngeit kum ka kur Lyngkhoi Laikhpoh kum ka dei kawei ka nuksa kaban long ka nuksa kaban mih shakhmat.